nam sab sentar nong jeri ngala trai lapli la chpos nem kene ko sab sentar ngala trai kumba chpos nem hi nong ta na pa ye ki ar poi tili kisnong te ga jing sem jing jongi hakane kaliang jo kane ko sab sentar dai kawai ke dai kane ka surok ba kam da baha kane ka surok ban like kali ban like kinong pang kham tam ki ba armet ka cham jar bahan mar ba kam like kali ki sulai tang ki trok ki ding kum tu kita ki kali ba rib ki kali ki ba yai kinong pang pat kam la ban yai ke jing sem jar kata kawai haba kinong pang ki wan ki pan pau ba ye kata jing sem jar kam tam ki ba pun ki bala dab bana ki ba mut ban wan kha ki ong ba ngi sem jar ban wan kha sab sentar lamar ba kalenti ga sniu pan ya ke jar ro umla pan song na kali lo ru kamlong te kata kawai kalong ka sem jar ya hi don kawai ka long kimi ka ba wan kha ada kam don kali kala chuan ya hi daga kejat ban poisa du sab sentar pan kata kalong kimi kala khai kapor balik phairo kaya biang daga kejat lamar ba kam yo kali kam like surok kai jingkwa jongi de kalong ba angkwa ka sarkar lane kinong mi khmat singa ban pe khmat lem ya kane ka sab sentar nong jeri nang ba kalanti ka surok ban lek sab sentar kan long ka ba biang ka ba bit bha nang ba kinong pang kila ban yaj bha khamta mi ki ba wan kha lamar ba bun gi saj ut ki saj nam me kata kalanti ka surok ba kadangi wan satu ngi sem jar na kata kadang karpat de kinong mi khmat ban ne singa ban ya rab lem ban li kalat kalanti khnang ba kinong song snong yo kane kadang kathan jani kila ban sub bha ban lek chim da de halor kitu kiching kamale thu de kinong trai jong nong ji sub center baki sardash nong baki skeptish nong ne ke lai tlik nong rangkat baka seng HYC nong jri ke lek manjurep ya kate ka sub center ka ba wala da labu na kamata sumar ki break papang ka ba stam kam juru ki break ki armet penman ka jing sni pa ka surok ka ra ka jing kamale thu de kitu kinong trai jong ka sub center kini ka sub center ka ha ba po ka jing pe dikmi jong ka rang du community health center anak yang jik snong ba ka seng HYC ki kentu ka sugar ba ben khui bnya pe pan marmot kerki kan surok khang ba ki longkmi ki ba armet kidum ya chu de ka kajat ani kini mat jing abaki lai pan pha pe ka jing armet ka jing ki ba kam yu ka jing kam lai simda wai na ka ni ka sub center na kum ketri jong ka dorbar song nongri nadap ka jing susi haba pe badio i habi adai ber kani ka surok ba yaj ng bana nongri ka sub center kala sniu palat te na kaleng jongi kum ka dorbar song yal ai ka jing pentip sa kabadai ban khmi ya ka pigu birut yal ai ka jing tho te la arsin yal ai ka jing tho tre hadu mentaro kempat sanction teng pat ki bor ki badai ban pek ban khmi ya ka ne ka pigu birut ni ka pat ki bas ngfa ban de chim chalam no habe dei patni ka surok bayaj sop sentar